ïeit jong nga. Shong ha sien. Are, darling, ong ka shane ma? Wan ju darling, darling re kin pat ïathoh. Ïohsngew ki shibit. Wan, shong ka shane. Kyo, ym don re te ha ïing. I leit shu dukan. Oh, kumta? Te myntoi ïa u kein haba don tang phi ha ïing. Balei myntoi wa shong hangne jan, ngan ïathuh khana nga. Em, ka bha ba ngan ïa shot te nga hap leit sha jan sha ïing. Nga nang mut ba don i mei te. Ngan. Ngan ïa u. Ngan impress ne. Te ka daw ne sa wan riam. Tip sngi bha. Da wan ïakynduh ïa nga te. Wow, i mar ka jean kaba tight. Oh, balei, naduh nyngkong ruh itynnad ïa nga ba nga phong jean tight. Mynta sdang mut nia. Em phi ka pher phi. Ha ka por mynshuwa ba dang itynnad. Bad mynta phi dei jong nga te. Mynta te da phi riam kumne kein. Kham impress ïa nga ruh. Are i phi wan kai shane ne? Oh, hooid. Phi don ha ïing ne? Wat ju change re ka expression. Ne mynne nga khmat ka dkhot, mynta pat la kum ka China. Phi la wan slem ne? Hooid, la shipang. Phin dih sha ngan pyntu nga? Em, la biang ngan sa dih pat ha kawei ka por. Tu da dukan pat lai pliang saw pliang ym ju dap re. Ni i ba kren kumno kumta ba wan kai ki briew ha ïing ruh. Em, la biang hep. Ym lei lei re. To nang ïa shong phi ngan leit trei kam sha mo. Hooid to. La biang. Nga la ong ngam donkam re phi nga la ïa kren i hep. La biang. Ngan ïa shuwa. Bye. Ap se. Na khlem ma nga kumno phin kren i hep. Bye. Ap se. Peit nga la ïa ïap na ma nga kumba ong ïa Nsun te phin sa bynnud. Oh, hooid. Phi tang shu ïa ïa biang bad katu ka thei ba mynnin em. Nga leit khynñiat ma nga ïa phi ïa jaka noh ïap. I bakha te ito. Ngam tip bakha, ngam tip bapun. Tang shu lait ki ktien ba ong nga em ïa phi margia. I te ngan leit drop ne ïa phi mynta. Phin leit drop kumno ba phim don bike. Da ka kjat kein, kham jrong ka lynti, kham romantic. Ta ïa. Are thei dang leh aïu? Nga shu pynkhuid kai phi, kine ki kper malu mala. Te phi pat phi wan ai kumne? Nga shu wan kai khnang bad phi kein. Oh, balei kumta? Don ei ei ne? Don kein ba sa wan ruh. Shaei i bah jong phi? I leit bylla, te phi mut ong kumno? Em, nga mut ba baroh shi katta phim ju ïalang samla shuh te. Balei phim treh se da don ba phah kylli? Mano phi ban phah kylli, kum ngi ba la don khun te. To nai thok re, nga kren ki sha kein. Ki don kiba phah kylli. Bad ki don ruh kiba wan pan i bah. Tang ba nga te nga sngew kumba ngam kwah shuh phi ban ïalang samla. Namar nga la sngew biang te bad i khun. To nai kren sa dur re thei kumta. Nga tip phi donkam hi nong sumar. Kumno phi ka ri kun thei phi lah manage bylla shi jingim. To shu ong beit phi mut ban ong aïu? Nga mut ban ong kumne te. Phim tip ba u Ban u don jingmut ïa phi. Naduh ba um pat leit pule sha Dkhar. Hynrei u ong ban phah kylli ïa phi. Ynda u la biang ka kam te. Em, kata te kam lah phi ban long. Namar nga tip ba u Ban um don te kum kata ka jingmut. Balei phi ong kumta? Tip shano ma phi? Ngi kein paralok ngi tip bha. Balei don ba ong ei ei ne phi kumta? Ha kato ka sngi ba nga ïakynduh ïa phi, nga wan na ïing u Ban. Bad nga mut ban rung ha ïing tang ba nga ïohsngew ba ki ïakren shaphang jong nga. Bad ngam sngewtynnat ïa kaei kaba nga ïohsngew. Bad kumta nga nud ban ong ba u Ban um don kum kata ka jingmut. Kumno kumta? U Ban? Ngam sngew lah ngeit phi. Kumno, phin dih sha shuwa, ngan wan tiew sha shiphang. Em phi thei, kam lei lei. Ngan leit shuwa mo, ngan sa kren pat. Hooid ta. Hello? Oi, Ban. Me don shaei? Nga dang shu mih na ïing Elva me. Oh, wan ïakynduh ïa nga hangne lynti me. Wan me shane me? Hooid ta. Me kren ïa u shaphang thei. Ban sngewthuh dei ha ïing jong me. Em eh. Khlem ïakren ei ei. Balei? Nga tharai me ïakren ei ei shaphang jong i. Oh, tharai bad i kong ha kamra shongkai. I kren pyndom ïa nga me bad i thei. Ka lah ban dei kumta ruh tharai. Me ong kumno? Em eh. I ong kumta me. I ong ba nga itynnad i thei me ba la don khun. Tang kumta. Me thikna. Hooid me. Ngam sngew lah ngeit me. Kam dei me tang kumta nga tharai. Me kren ei ei ban sngewsih i thei. Balei? Me pyrkhat kumno? Ba i thei me i ïohsngew. Ba ha katu ka sngi ba nga ïakynduh ma nga ba i ïam lynti. Oh, nga sngewthuh me. Balei pat me ïathuh ïa nga? Me ïathuh kumno me? Me tip, mynne ka sngi nga leit ha ïing i thei me. Nga mut pynkylli ïa me tang ba i leh diaw bha bad i kren thikna ba mem don jingmut ïa i. Nga sngewthuh, nga hi ba bakla. Nga me kam lei lei, baroh hi me u briew ba bakla. Nga tharai da me pynshai ïa i thei, i sngewthuh me ka jingkren kai te. To me, khublei. Te ïa noh me, ngin ïa leit noh. Ïa. Ei thei, thei. Long bad ong jingong ai khyndiat. Oh Ban, phi mih naei kumne? Em, nga shu wan kai. Phi wan kai ha ïing jong ngi em Sithoding. Nga tip ba phi wan kai ha ïing jong ngi. Phi wan poi ruh ha ka por kaba i kong i kren ïa nga. Nga kwah ban ong ha phi ba kam dei kaba ngi thung ban kren. Hynrei dei tang i kyntien ba pynlait kynhaw ka jong i kong. Nga lei te nga ong ha i, balei phin da kren kumta? Tang ba i shu kwah ban pyndom kai ïa nga. Hooid Ban, nga sngewthuh ïa kata. Hynrei ngam tip ba balei ka dung ïa ka mynsiem jong nga. Ha ka jingshisha te ngam dei ban sngewrem ïa kaei kaba nga la leh. Thei, wat ong kumta. Kaei kaei kaba la jia ha ka jingim jong ngi ki briew ka don la ka daw. Ngam sngewtynnat lada phi kren pynrem ïa lade kumta. Nga wan khnang hangne ban ong ha phi ba wat sngew ei ei ïa kaei kaba i kong i kren. Ha ka jingshisha i kong ruh im dei i briew iba sngewtynnat ban kren pynrem ïa kiwei. Hynrei i shu dei ba i kren ïa nga ha ïing kumta. Hooid Ban, nga sngewthuh ïa kata. Bad nga sngewthuh ruh ïa ka jingsngew jong ka mynsiem jong phi. Ha ka jingshisha te ym donkam ban wan pan map tang ita i barit. I lah ban dei i barit ruh. Hynrei ka bha ban ïakren shai em ïa kano kano ka kam. To kata Ban, ngan leit noh, nga la poi. Hooid ta, ngin sa ïakynduh. Phi wan shaei? Nga la ap ïa phi naduh mynne. Nga wan dukan, phi la ap snem ne? Nga la shong nongshipang. Oh. Kumno phi ap beit haba ym don briew ha ïing? Ba donkam ban ong jingong. Balei baroh baroh ki donkam ban ong jingong ïa nga? To ong. Balei u Ban u la donkam ong jingong ïa phi? Hooid keiñ, mynne wan kren keiñ ha lynti. Oh, ta te ngan ong sa kaei haba u la ong hi ma? Ni, to nai pyrkhat jngai re, namar ngi shu kren kai te mynne ha lynti. Ei thei, pha tip ne em u Ban te ei u don jingmut ban phah kali ïa pha? Nga tharai nga tip namar ba u lam ha katu ka sngi ba wan shniew. U mut kren ne kata hi, tang ba. Tang ba balei? Pham i mon ne, kumno ne? Em, ngam buh shu lah te ban rai marwei. Te phan rai bad no pat, kaba kongsan te pha rai shuwa marwei em, sa kali ha ïing. Ngan pynong kumno? Nga shu ong ba i Ban ngam i dei ba i kren kai. Nga i ba i don jingmut shisha, tang kata hi. To sa pynong lem pha hooid ne em? Balei pynong ma nga, treh mano? Ka biang hi tharai. Kumta keiñ hooid. Te to kata ngan leit noh shuwa ma. Shuwa ïa keiñ ruh ïa. Ïa dih shuwa shuwa. Ïa, ta ïa. Ale khun.